kaban kong nang ban aingo ya uble nang ban long ki bro ki bas ngongo ya kanu kanu kam ka bapi kendo ya ki ki bapi ya pediang ha ka GMP nang ban long ki bro ki bas ngongo namar da ka badan kata ka mensem jong ka jing ngongo ngila ban ai khuble ya uble ngila ban ai khuble ya ki bro ngila ban ai khuble ya ki baro ki ba ngiyo pediang ha ka GMP kala ban de ka GM ka bathamai kala ban de ka air ka bangin remesing kala ban de ka sngi kala ban de uslap Lare kinu ki bangi yo ha ka jim jingi nang ban long ki bru ki bas ngau ngayo ban puli ya ka we ka kot manakane ha ka ba la hika yang bangi de banton ya ka we ka jar lani ya ka we ka container lani kanu ka sendup ha ka ba ngila ban tho ya kita ke jingkor khu ka bangi ya pedang haman la ka sngi ha ka jim jingi ni de banton ya kata ka gratitude jar hakabangin tho ya kinu ki jingkendo ha ka jim jingi ngila ban tho kumne today I'm grateful because of that fill in the blank Kliap ya kata kot ka pila tho tap ya ka hapo jong kata ka gratitude jar lani kata dong jong ka jingker khu ha ka jing im ka jong pi Henry mangipat ha ni ka sngi ka bang imenta ngidon ka wepat ka jar ka badai ka phone ka jongi pendon kam ya ni ka phone kum kata ka gratitude jar ha ka ba phi penlang ya kita ki jingker khu ka ba phi la yo pedang ha ka jing pi ngale kumno ngasna ya ka we ka WhatsApp group namar kane ka phone ka dan bai bat ni arpo sau kan ta ka chisngi dende sna ya ka we ka WhatsApp group ha po jang ka WhatsApp jang pi filaban at ya kino ki perlok ka jang pi bat hadin ba fila adiki sakik yaki bat filon marwe ha po jang ka ta ka group dak balak kumni man la ka sngi fila kala bande ha ka por men step kala bande ka por men sngi nene kala bande ha ka por janmit ha shoba pinthia tho ya ke jingkor khu ka ba phi ya pande ha ka jing pi nga bonse nga julai yakni ha ka por men met ampan EP ngadon yakni ka we ka group ka banga ai kateng ka jing sngongo pi kateng ka jing sngongo hang ni nga tho ya ki jingkor khu ki banga yo man la ka sngi ha kata ka sngi nga tho komni manta ka sngi kata tarik nga sngongo ya uble na marba na kamta jong ka sngi nga aingo ya uble na mar u ai nga ya kala sajisin ban ring men sim ban her men sim ban ring men sen biang sajisin ban yo banyo biang sajisen banyo biang sakawe bat kasngi banyo iya kasngi bat nga aingo ya oble nagam ta jong khon janga uba I yanga menin met haswa bu unthia ushitom Henry menem step habanga kithia habanga kata ya kli jong ya selang mat jong ngayo sngo ba kata ka jingshitom kala ja nakam jong kum kini ki jingkor khu kibarit bha philaban tho yaki ha kata ka WhatsApp group jimpi kalaban dei ba phi tho yaka ha ka por men met lane philaban tho yaka ha ka por men step ha ka nu ka por ba phi sngo long convenience ha ka jimpi tho ya kita ke jingkar khu ke ba phi yo padiang ha ka jimpi but da ka bale kumne suki pasuki philaban new ya kita ke jingkar khu ki ba wan ha ka jimpi kalaban dei ke ba wan lengba jong ki bru ho ngitip ba baro ke jingkar khu ki wan ha ka jimpi ka de lengba jong ble kam lele la rafingit ne fimngit ho ble tangba ka jingkor khu ka wan na shelandet ka ba ngim la bantip na e ka wan tangba ka wan ha ka jing kala bande ka wan lengba jongki perlok jungi kala bande ka wan lengba jongki bahaya ngasam jungi ki kimi ki pa ke hinman ki para bat ki perlok ki perjol jungi ki wan lengba jongki ni de ben nyau lut ya kita ka jingkor khu ki ba ngiyo ha ka jing ka ba ngiyo pediang ha ka jing bat tho ha po jong kene ka WhatsApp group filaban go through yaka shisen shitayo lene shisen sipnai mat kumni finyo I hadin shisnem kat no kita ke jingkor khu ki ba wan ha ka jing pi hot kamle yo le se ka don ko we ka sni ka ba amdan kanu ro ka jingkor khu ba phi sngo ka ba wan ha ka jing pi Henry to tho ha ka ta ka sni ba I'm grateful that I am still alive nga sngongo ya ble na marba nga dangim nga yo kalat pat sajisen ban pen kala ya ka jim jinga ka banta ka ba ar kami yaga lat pan lat pi we pa we bru udon la ka jong ka jinge udon la ka jong ka jing khuslai udon la ka jong ka jing jar ka ba ngim la bantip ubatang ma u marwe ubatip ya kata ka jinge ya kata ka jing khuslai ka ba utip baro amdan uwer ubru philaban nyu no bru spa bru baduk kumno udon be kata ka jinge udon be kata ka jing khuslai haka jing em ka jong Henry kiban wat ya kata ka lat ban lat kiban perkhat ya kata ka lat ban lat lane kiba phai sha kata ka lenti ban lat na kata ka jing e pat duna e ngan a jingmut ipi ko ba lada kata ka jing e lada kata ka jing jar lada kita ka jing khuslai ka jing sngosi ka jing sngomo ki wan ka jing jong pi yait lang ba jong kita ka jing e da ka ba yait lang ba ya kita ka jing e pin long ki ber ki baklan bat
but hadin ba filami na ka to ka jing na ka to ka jing jar na ka to ka jing khuslai fin salong pat ki bru ki ba shempang lada fi kendo in future yakinu kinu ke jing ke ba kum kini fill up and solve ka dak basuk yait lang ba yakinu kinu ke jing ka jing phi ba Henry ha ka ba kut jong kata ka jing what ya ka solution kumno bangan light na kani ka jing hoi ke jing ki wan na ka diang Henry to what pat na ka mon kumno bangan le khanang bangan la ban light na kani ka jing ka bang na kendu ha ka jing jonga dei na kata daw nga agar tang ya kani ka banta ka ba ar solution oriented mindset ka jingmut ban wat ya kalat kumno ban light na kani ka jing a positive mindset ten parang nagapor gi jupan kam ya kani ka positive mindset ngim de bandon ya kata ka jing berkhat ka basniu hapo ka jimut berkhat jing Henry bit ngi de bandon bai ya kata ka positive mindset haka jing jing bat daka bandon ya kata ka positive mindset bon sen ila kan solve ya ki no ki jing ya ki bangi kan tu haka jing jongi kibru ki balong negative ki berkhat kam ne ngamla ban le ni kam it's too hard for me I can't go through it ngamla ban le ngamla ban pandep ke ni amdan ke be nga amdan ship ki ba borom nga amdan ship ke ba khen nga Henry ki bru ki badan ya kata ka positive oriented mindset leni kita ki solution oriented mindset bon sen ki berkhat hot omnele ki jing ki wana ka jim nga nga pedang ki kumba long Henry haba kini ki jing ki wana ka jim nga ki don ngatip ka don hi rengkat bat ka solution kumno bangin le khnang bangin la ban light na ka ni ka jing bon sen ki persyaman wat ya kita ki solution elsewhere na ki eki ke bashabar na ka jing Henry ngimtip ba kita ka solution bon sen ki don hapo jong hi Henry bon sen ni wat iki shabar Henry Bunsen ki solution dan ki answer jong kita ki jong ki no ki jing haga jing im ki don haga jing im jong phi ki don haga jing im jongi marwe shimat shubo menta fi fail haga exam license sausen sansen lenefi apia ya kanu ka interview lene kanu ka exam fi fail hadin ba fila fail fila ban ngati ngam la shu ngam shema shna shemla thaw yanga nagabanta ban poi hagani kadan shemla thaw yagani ko post nagamta jonga ki bru ki belong negative bonsen ki perkhat ko Henry ki bru ki belong positive oriented mindset ki perkhat ngala persyang ban le yakini ki exam kat kini ki exam ngala persyang ban le kat kini ki interview ngala persyang ban apia ke ken kata ka daw ka ba penlong yanga bagam la ban kot sya kata ka jing job kaba penlong yang abagan nesa kaba penlong yang aman fail list out ya baro kita kidau ki ba penlong yipi ba pin sakul yo let's see hakatuk interview ngam nang bhaban express kata ka communication jonga kamlong ka babiang yo let's see kaduna haka jingnang jingstart jonga ngade ban terekam lada kaduna ka communication skill jonga ngade ban pentibit ilde kumno ban long ki batibit haka neka communication kumno bangan yekran barki bro lada ngaduna haka skill la haka leni haka jingnang jingstart kumno bangan wat ya kata ka jingnang jingstart na issue ngan wat ya kata ka jingnang jingstart kanang ba ngalap ban solve biang sajisin ya ka neka exam hot ngalap ban leka I can do it I have done it before and I will do it again ki positive mindset barbor ki don kum kata ka jimut ka jim berkhat haka jikim jiki bat da ka balik kum ni sajisin par ki aya kata ka jingkermen haka jikim jiki bat bakin persyang tang bakin persyang kin treshta bat kin job ya kata ka ke baki thu haka jikim jiki ka benta ka balai penkela ya ka jimut jengpi na ka ke wasnyu sha ka ke ba reframe your mind from negative to the positive mindset pi hangni ngapun kam ya kan kintin penkela from the negative mindset to the real mindset tangka positive Henry ka real mindset pi ha ka jim jongi ko bru habangi fail ya ke exam jongi don ki bru ko bangi kento ki I mean saving ban le biang sajisen ya kene exam ni ban apia biang sajisen ya kene ka interview ni ban le biang sajisen ya kanu kam ko ba ngila fail ngidon kita ka mensem namar baki ya kren ngi ngiyok mensem bat ngile biang ya ka sajisen ngidon tang ya kata ka positive mindset Henry ngim don kata ka real mindset hang ni ngapundan kam ya kini kintin reframe your mind from the negative to the real mindset tangka positive mindset Henry ka real mindset da ka ba ong kitin real mindset long pin perkhat ya ke ek basya ya ke ek bade balikin ka nga fail ha kani exam menefi fila list out ya baro ki daw jongka jing fail jeng pi fila list out ki but accordingly fila rang ya ki kani kalong kabanta kaban kong kani kabanta ka baar bat kum ta ter hangta fi pe ya kita ke jingklot ya kita ke jingduna ke ba pidon ha ka jupi ba persyang men reframe ki with the real thought balai nga fail namar ba ngamla ba ban kren la bande because there is a lack of a better communication that's why I fail
kam don kata ka jingla jonga ban express ya ka ke bang nang kum tanga de ban trikam ha de benta kum don trikam ni benta da ka balon ya ka art of public speaking lani ka art of communication skill lani lada ngalak ya ka experience skill lani ya ka jingnang jing start jonga ka bang don kam ngalek kalong ban research ban lewat su ya ka we pat ki research ha ke jing de bat ka ne ka benta bat nang tapat ngade ban pule susu ya kani kebentak nang ba ngalak ban yo shibun ki jing start ki jing tip ha ka jing de bar kani kebentak ka ba ngalak behind ndak ba lek kumni real thought fila ban reframe ya ka jimut jingpi na ka ka balong snew sha ka balong shisha kam de ka ba han re ka ba shisha hang ne khindet nga kwa ban ip ya ka we ka jing ban ha ka jing de ba kani ka communication dan ni ka jingkran ha ka jakabit ba ngan sa launch ya ka we ka course ha ka jing de ba ka jingla jepi ban kran ha ka jakabit ba kala bande school kala bande college kala bande ha ke no ku benta ngan launch ya ka we ka course na kam ta jepi ha ka ban ip ya ka jing ka detail a up to z kum nu ba phin long kita ki nongkran ha ka jakabit ba bangkran da ka jing slur khram ka jing teng ngan prepare pi ngan sa launch ya ka we course sa up na kam ta jong ta course ngan sa bana ya ka por na kam ta jong pi ngin poi sha ka banda ka basau im da ka jimut hang ni nagapor sha ka por nga jupundang kam bahaya ka kintin hang jong ka jing thmu jong ka ji henry menta ka sipat ngan ip ya ka jing kai im da ka jing thmu kamut im ha ka basisha phila ban kelinga ka kata ka bapi ong im da ka basisha pi habanga ong im da ka basisha long im at the present moment im ha ka bamenta pim de ban khusla ya ka ka balajia ka bala letno ha ka chi pi ya ka pas pim la ban kalai bat pim dan kam ru ban khusla ya ka ban sawan ka ban sajia ha ka jing im ka jopi henry pidi ban im ha ka bamenta live at the present but haba pile ya ka no kam ha ka chi pi le ya ka 100% be focus pi bonsin ngai juyo ibha ya ki khna ki pulekot pra khandai kan ta ha ki shngi but ha ka bakut junga exam ju ki fail balai kalong gum tu mar ki focus tang ya ka ka balong quantity kim focus ya ka quality ki shupun lut ya ka por jung ki to kinong correct paper ha ka exam lene kinong interview jung pi kinong pe ya ka effort ni pi kat no fitre kam henry ki pe tang ya ka result ya ka jingla pi ban tho lene ban express ya ka ba phila pule kum tangan ong pi pim don kam ban pulut han ya ka por pi ban pule kot barajisi henry to pulut tang shi por henry ka takapor ka ba pi pulut hapo jong to kot ka de ban long 100% focus pi men shwa hagi por menhendai hagi por men shwa hagi por ba ompat mi ka ne ka technology thamai kum ba ka long mata ka concentration level ka jing focus jong bru ka dan hadu ar po minute ladanga keren ya kanu jing keren ladanga pej ya kanu film ladanga play ya sngap ya kanu jirwai ngala ban concentrate hadu ar po minute henry menta kat ba nang ya ki singapore kani ka concentration level ka level of focus ka here na ka ar po minute ka here sya ka lai minute hatu kam long ke ba phla dei na kata da ba hakapor bangi pule ya kanu ke jing pule jungi kala bandai bangi pule kot kala bandai bangi tre ya kanu kam jungi kat bangi dang pule kat bangi dang tre hakapor bangi dang tre ru ka jimur ke jimpra khat jungi ka sakma jangai hakapor bangi ngashim ya kot ngapule ka kot tang shi khlimat ngapule kot ho chilanya arlan ngala bang kot tendre hadi nang tapat ka jimur jimpra khat jungi kala jangai kamla shuban focus ha ka ka ba ngapule lene ka ka bang tre kadau kalau namar ba kata ka concentration level jong bro kanang here kan ba nang mi ke singapore kumta ngi day ban practice ban focus ile day ha kanu kam ka bang trek ngi day ban pen kan mau ile day bang trek kam bang pulikot bang le ya kan ka kumta ngi ban focus pat hateng wat ha ka por bangi keren ro ka jimat ju prakhat jing kadang sakma shawe kadang sakma syaar kumta ngi ban ring ya ka jimat ju prakhat jingi be focused and be at the present. You cannot change your past and you should not worry about the future. Live at the present moment. Le ya ka nugo kam ko ba pit mu ban le 100% be focused. But haba pi focus mta ka kam je pi ka long productive but kumni ka jing im je pi ka long jing im ko basuk but ka jing im ka batamen. En po siya banda ka basan. Surround yourself with the positive people. Pun singa jupun dan kam yakini kintem dende ngaju ong ba lara fiya rengkat bat saut kibiru ke bajop ke kerteng jong uta unong jok basan de ke de jong pi lara fiya rengkat bat saut kibiru ke baram ke kerteng jong uta unong rem basan ke de ke jong pi de henry mentapat ke jing kalong ba in case ba kita kibiru ki belong negative kilong pat ki jong hi ime ipa itman hi para
inlek nu pada kata kapor ngana pi ka wing nuksa shibo menta namar ngi kibru ki interest bagi election hadu mentaro kal election kampat kut nak tara ngashim ya nuksa jongka election pi ha kapor election ime ipa jongi nang tagi hinman ki para jongi ki interest ha utu way u candidates bar ngitip ba utu u candidates ulong uba bampisa u ai pisa but hadin ba lo job ru ka jing thmu jung u kalong kapisa dena ka daw ken u ai pisa but habo u job u ai jing mentoy tang ye gitu ki ba u favor Henry namar ba ya dan ha to environment ha yeng samjungi mar ime ipa ki hinman ki para jungi bar ki favor yo utu u candidates but ha ka bukut jong ngi ka penno nyi bangin vote ya utu bro klem ka jing thmo jungi klem ka jimut jungi ni vote ya utu bro hakum kata ka bentang ong fi deban don kata ka jimut bas kem om lele kam phim dan kam ban e me pa jing phim dan kam ban e ki hinman ye ki para jing be with them Henry kat ba fi don rengkat bat ki fi rap kami ki fi trei kam bat ki fi im bat ki Henry ka jimut ka jibra khat jing ke deban jengai ni ki dan ki benta ba hakane ki benta ki long negative hakane ki benta ba ki long positive hakane ki benta ka ba ki long negative jengai na ka to benta na ki Henry hakane ki benta ka ba long positive but be with them long bat ki last hope li okay mag ni ki benta surround yourself with positive people with respect to the specific task namar la fi don kar bar ki beru ki ba I men semi pi ki ba I men semi pi barbor ki I men sem barbor ki ya tho khana phang kam ka jam phang ki good ideas ki kam ki ba sei so phang ka jing nang ka jing start ka jing q ka jing roi ka jing par phang ka learning phang ka jing kermen ha ka jing em ki bam sakut ha ka pas ki bam perkhat phang jong ka lawe jong ki Henry ke ba im bar ki ba focus ha ka ba menta nakata dang api surround yourself with people with positive thought with respect to that time with respect kata kam ka ba fitre ngin poi sha ka banta ka ba Henry bu ya ka thong ka ba phi la ban ko phi ha ka jing im jong ki biru ki negative mindset le ne kata ka jimut ki jimpa khat ki basniu bale ki wan ha ka jing im jong ni mar bangim la ban kot ngim la ban yo ya ka to ko thong ka ba ngi la bu ha ka jing im bon sin banta ka sngi banta ngi la bu ya ka be ka thong bat ha bangim la ban yo ya kata ka thong kala ban de bangi feel kala ban de mar bangi kum ta ngim la ban yo ya kata ka thong ken te ka wan no kata ka negative mindset ha ka jing im ngam la ban le ni kam ngam long ubri ubastat ngam long ubri ubatrim ki ndan be i nga amdan ki burom nga amdan ki ba khenga kum ta ki wan no kita ki negative mindset hapo jong ka jimut ka jing perkhat jingi denim de na kata daw habangi bo ya kanu kanu ko thong ha ka jing jingi bo da kata ka thong ka ba phila ban kot da kata ka thong ka ba phila ban kot Henry da kata ka thong ka ba phila ban kot bo menta piong ngate mentangan dan arpos nem te hagas nam ar hag andang dap arpo saus nam ngan shna ya ka be ge yeng ngan thet chpau tali ki kali bar kum ta ter te pidu bibo ya ki thong ki ba phim la ban kot hoi lada filong ki biru ki prespa om le Henry lada filong ki biru ki ba yeng hi dala ka jong ka ja chang pi ki ba trei hi ka kam jang pi kalong ka ba ngi bangin kot ya kata ka thong ka ba ngila bu hapo jang ka tak within that limit time den na kata da habangi bo ya kanu ko thong ha ga jim jingi ngi de ban set ya ka thong ka ba ngila ban kot but ngi de ngim de wan perkhat ba larang ngam yo e ka ha po jong kata ka por kamut ngam long ubru ba bet I'm not fit pendo ya kum kata ka mindset haba pidan ya kanu ko jingmut haba pidan ya kanu ko jingmu ga jingi pi kam le la film yo e ka mental la film yo e ka la shai hoi ha ka wegs ngan sa yo e ka fi di bandon kum kata ka mindset pi ha ka por bangi set ya kanu ka thong lani ya kanu ka goal ha ka jingi di ban ka mau ya ki neki lightly 1 2 3 ngan IP ka jingi di bakane ngan IP ka nuksa shibum ta unne uwe unong di duma nong di secret kan ukwa no ban e no ya kata kam di secret di duma jung ti ha ta ka por umi na yeng endaw lo kendu i perlo jung uwe perlo uba judi man ka ski ong eba shimni secret jempi shimni ukhui shimni biri jempi uong emba ngam judi isu but da ka ba ong ta uta u perlo jung pat not shu ban terwai un mar ula kentai namar ong ngam di shu ya u secret ula identify ila de ba ngam long shu unong di but habau le kumta kita ki perlo jung kim not shu ban penbor yu ba kumta kata ka proses ru kal trekam pi Henry ha ku par ka banta la ka jinju ba pi ka long kum ne mar simi ne yeng fi kendo ya ki perlo pi ong eba shimne khui shimne uberi shimne secret pi ong emba pingam di shum ta kasina mar ngala persyang ban e no ya uni u secret nga persyang ban e no ya uni beri perlo ji pigin ongum no ta por
Karukai shim seni shim lastan mental rafi ingal rafi borom ya kanika jing ya kanika relationship jangi shim lastan but hakabak hadu namar bapila juba komta nga persang man nga la persang man hakabak hadu fin shim yo tol secret fin shim yo tol beri but fin tan bakum ni kan beteng biang kata ka jing long bare mpi film shim la identify ilade ba film long shu unong di barkumta kata ka proses ru kam trekam phim yo ya kata ka goal jong bar haba phim yo ya kata goal phingop yang hakato kam kumta nga ong phi ba haba pe set ya ka no goal phim de ba perkhat ya ka result perkhat shwa ya ka identity kumno phi perkhat ya ka tika goal kumno phi perkhat ya ka barkumta fistang ban trekam ya ka proses phim de ban focus ya ka result lani ya goal focus ha ka proses pi nengkong shwa identify ilade ba ngalong kumta lada pi kwa lada fi bu ya ka target ba ngan pas pi fokus identify di bangalong unong job but habangalong unong job ka ega bangan deban le kalong ngadeban tri stop ngadeban pulikot ngadeban wat ya jingtip mon nasya kadiang nasya kamon berkumta ngala ban yo ya ketika thong ka bangal thmu ha ka jim nga pi deban identify shwai de bangan long kumta hadin nang tapat ba pi identify de ka e ka ba phila rai dan ke e ka ba phila dedicate ban le nakata ban yo ya ketika thong kumta ngan ong phi ba phi bu ya ka nung thong wanang perkhat ya ka end goal perkhat ya ka identity ya ka jemut ke perkhat pi pat ya ka proses man poi sya ka thong live one step at a time pim don ka man jam marsen poi sya ka goal take one step at a time ketin ko ong si jao kan penlong ya ka duriau kumta ro si kam jong kata kam ba fitre kan gelami phi ba pin poi sya ka thong ka ba phla thmu wan yo ha ka jig im jupi bat dak bale kumni yakni ge hendro tli ge proses kan ang phi ka jig im jupi kan dong jig im ka bantap dak jing suk ka bantap da ka jig men ha ka jig im jupi ngin second pi ha ka ta ka bi par ki video ta hado ka por bye bye stay safe